Te ngi pdiang sngewbha ïa phi baroh kiba ïa wan ha kane ka Bible study ha kane ka por. Bad ïa phi ruh kumjuh kiba ïa sngap ïa kane ka Bible study lyngba ka YouTube channel jong ka Balang. Te ngi ainguh ïa U Blei ba ngi ïoh ban pule ïa kane ka Gospel u Ïoannis mynta, ha ka lynnong kaba 2 ngi dang ïa bteng ïa kine ki dkhot kaba 23 haduh kaba 25. Ha kane ka taïew kaba la dep ngi la pule naduh ka dkhot kaba 13 haduh kaba 22. Te khyndiat ngin shu peit biang ïa katu ka dkhot kaba 22. Bad ngin sa nang bteng pat sha ka dkhot kaba 23 haduh 25. To ngin ïa duwai. Ko Kpa jong ngi uba ha bneng, ngi ainguh ïa me Trai sa shisien pat ba me pynlah ïa ngi kumne kum ka balang ba ngin ïoh ban pynlong ïa kane ka Bible study ha kaba ngi dang ïa pule ïa kane ka Gospel ka jong u Ïoannis. To kyrkhu ïa ngi ko Pa ba ngin pyrshang ban sngewthuh ïa ka ktien jong me. Ai ba u Mynsiem u jong me hi un hikai ïa ngi, khnang ba ngin ïoh ban nang kham skhem shuh shuh ha ki jingtip ïa ka ktien jong me bad ha ka jingngeit ruh ïa kaei kaba ka ong ka ktien ka jong me. Ba ngin ïoh ïa ka jingshemphang jong ka jingïadei hapdeng jong ngi bad me Kynrad, kum U Blei jong ngi, u Nongthaw jong ngi bad u Nongpynim jong ngi. Trai, to kyrkhu iwei pa iwei na pdeng jong ngi kiba sngap ïa kane ka Bible study kane ka por, naba nga pan ïa kine ha ka kyrteng Jisu Khrist. Amen. Te ha kane ka taïew ba la dep ngi la pule shaphang ka jingpynkhuid ka jong U Trai Jisu ïa ka temple. Bad ha kato ka jingpynkhuid ka jong U Trai Jisu ïa ka temple, ngi i ïa ka mynsiem kaba shitrhem ka jong u, ba u la ong, u Ïoannis u thoh shaphang kaei kaba la thoh naduh mynshuwa ha ka kitab kiba rim, ba u ong, ka jingsngew shitrhem ïa ka ïing jong me ka la bam duh ïa nga. Kane ka jingbam duh ka mut ba kata ka jingshitrhem kaba palat kaba U Trai Jisu u don, namar ba ka dei ka ïing ka jong u Kpa jong u. Te ngi la pule ruh kumno ba U Trai Jisu u ïathuh lypa shaphang ka jingïap ka jong u, bad hadien lai sngi ba un mihpat. Te ha ka dkhot kaba 22 ngin shu peit biang khyndiat. Ong, namar kata ynda la pynmihpat ïa u na kiba ïap, ki synran jong u ki la ïakynmaw ba u la lah ong ïa kane ha ki. Te ki la ngeit ïa ka jingthoh bad ïa kata ka ktien ïa kaba la lah ong U Jisu. Te kane ka jingthoh jong u Ïoannis ka dei kaba kynthup ruh, ka mut namar u thoh ïa kane hadien ba kine ki la dep jia, hadien ba U Trai Jisu u la mihpat, u la kiew sha bneng. Dei hadien kata ba u thoh, te hangne u pynrung ïa kane ka bynta ban ïathuh kein ba hadien kaba ha kaba kut ki la sngewthuh kein ba kaei kaba U Trai Jisu u kren ha kato ka dkhot kaba shuwa ka dei shaphang ka jingïap bad ka jingmihpat jong u. Te nyngkong ha kato ka por kim pat sngewthuh bha, ki pyrkhat, u ong aïu kumne mo, u ong ïa kane ka, u ong ha kato ka dkhot kaba 19, u ong, phin pynjot ïa kane ka temple, te lai sngi ngan pynïeng pat ïa ka. Te kim pat sngewthuh ha kato ka por, ki pyrkhat ba u, kumba pyrkhat kito ki nongïalam ba u mut ïa ka temple kaba shna da u briew. Hynrei hangne la ïathuh ba u kren shaphang ka jingmihpat ka jong u, ka jingïap, ka jingmihpat jong u. Te ngi shem ïa kane ka jingngeit jong kine ki synran, ong ne ba ha kato ka dkhot kaba 22, ka lain kaba hadien ka ong, ki synran jong u ki la ïakynmaw ba u la lah ong ïa kane ha ki, te ki la ngeit ïa ka jingthoh bad ïa kata ka ktien ïa kaba la lah ong U Jisu. Te haba ong ki la ngeit ïa ka jingthoh, ka thew ïa ei? Ïa ka Testament kaba rim, kaba ha kato ka por ka don tang ma ka hi, ka Testament kaba thymmai ym pat don. Te ka mut aïu ba ong ki ngeit ïa ka jingthoh? Ki ngeit ïa kito ki bynta jong ka Testament kaba rim, ba la thoh shaphang kane ka jingïap ka jingmihpat jong U Trai Jisu. Te ha ka por ba ki pule nyngkong te ki shu pule kumto, hynrei ynda ki la ïohi ïa ka jingïap bad ka jingmihpat jong u, ki la ngeit skhem shuh shuh kein. Pleng ka jingthoh ka la dep ïathuh lypa. Te lada phi peit ka Salm kaba 16, ka dkhot kaba 10. To ngin pule ka Salm kaba 16, ka dkhot kaba 10. Hangto la thoh kumne: Naba men ym ïehnoh ïa ka mynsiem jong nga ha ka jaka bym ïohi, lymne men ym shah ïa u bakhuid jong me ban shem ïa kaba pyut. To, kane ka dei ka jingkren jong no? Kam dei ka jingkren ka jong u David u nongthoh ïa kane ka Salm, ym dei ba u kren shaphang ïa lade. Hynrei u kren shaphang U Trai Jisu. Dei U Trai Jisu uba kren hangne. Te U Trai Jisu lyngba jong u David u ong, ha kato ka Salm kaba 16, ka dkhot kaba 10 u ong: Naba men ym ïehnoh ïa ka mynsiem jong nga ha ka jaka bym ïohi, lymne men ym shah ïa u bakhuid jong me ban shem ïa kaba pyut. Ka thew aïu kata? Ba U Trai Jisu u tip ba un sa shah pynïap, un sa shah sahnarphna, un sa ïap. Te hynrei u tip ruh hangne ba U Blei un ym ïehnoh ïa u hapoh jingtep haduh ban da pyut ka met jong u, lane haduh ba un ym ïohi shuh U Blei ïa u. Te kumba ka la jia shisha, ha ka sngi kaba lai u la mihpat na kiba ïap. Te kumba ong kane ka jingïathuhlypa, kumta ruh ka la jia. Te phi ki synran bad kiwei kiwei ki briew kiba pule bha ïa ka Baibl, te haba ki pule kane ka bynta kim lah shemphang lut. Lehse don kiba shemphang, ma ki te ki khlem pat lah shemphang lut. Te hadien ba ki la ïohi ïa ka jingmihpat U Trai Jisu, ki la ong, oh pleng, ka Testament kaba rim ka thoh shaphang kane. Te ngin da peit ïa ka Salm kaba ar, ka dkhot ba hynñiew ruh ka don ka jingïadei hangto khyndiat. Ka Salm kaba ar, ka dkhot kaba hynñiew. Em, em, kam dei kato, to ngin ïa peit da ka, em dei ka, to ngin ïa peit ïa ka kitab Ki Kam ki Apostol, ka lynnong kaba ar, ka dkhot kaba 31 haduh 32. Ki Kam ki Apostol, ka lynnong kaba ar, dkhot 31, 32. Te ngan pule kine ki dkhot mo. Te haba ki la ïohsngew ïa kane, la dung ngak ïa ki ha la ka dohnud, bad ki la ong Petros bad ïa kita kiwei ki apostol, A para, kumno ngin leh? Te u Petros u la ïathuh ha ki, To phin kylla kaba mut, bad yn pynbaptis ïa phi uwei pa uwei ha ka kyrteng u Jisu Khrist, ïa kaban map noh, hei, ïa kaban ïoh map ïa ki pop, bad ban ïoh pdiang ïa ka jingai u Mynsiem Bakhuid. Namar kane ka jingkular ka long ïa phi bad ïa ki khun. Sorry, mat nga la pule da ka dkhot kaba 37. Nga dei ban pule ka dkhot ba 31 mo, te na ka don hi ka jingkam da shai ba tip khyndiat to. Ngan pule biang ka dkhot ba 31 mo. Haba u la ïohi lypa u kren shaphang kata ka jingmihpat u Khrist, ba ym shym la ïehnoh ïa ka mynsiem jong u ha Hades, ka doh jong u ruh kam shym shem ïa kaba pyut. Ïa une u Jisu keiñ U Blei u la pynmihpat, shaphang kata ma ngi baroh ngi long ki nongphla. Te hangne ka dei ka jingïalap ka jong u Petros ha ka sngi Pentekost, ba u ïathuh ba U Blei um shym la ïehnoh ïa U Trai Jisu ïa ka met ka jong u ban sah sah hapoh jingtep. Hades ne ka mut ka jaka jong kiba ïap mo. Hynrei u la pynmihpat ïa u ha ka sngi kaba lai. Te u Petros u ong, ngi ïathuh ïa kane bad ngi phla ïa kane. Ngi long ki nongïathuh lane ki nongphla ïa kane. Te ngi i hangne ba ki synran Ki don ka jinglong ha ki kaba ïeit ïa ka ktien ka jong U Blei. Bad namar ba ki ïeit ïa ka ktien ka jong U Blei, ki tip ïa kine ki jingïathuhlypa. Ki don ki jingïathuhlypa kiba ki khlem pat sngewthuh ba ki pule mynshuwa. Hynrei ynda ki la ïohi ïa kaei kaba la jia ha ka jingim jong U Trai Jisu, ki la ngeit ïa ki jingthoh. Mo. Te kane ka long ka nuksa ïa nga ïa phi ruh, ba ki don kiei kiei ktien U Blei kiba ngi pule khamtam ha ka Testament kaba rim, kaba lehse ngim sngewthuh. Hynrei ngi dei ban shu pdiang beit ïa ka, namar ba kaei kaba la ong da U Blei kan jia beit. Kam don kawei ruh ka jingïathuhlypa ka jong U Blei kaba khlem jia lane kaba nym jia. Katkum ka por kaba u la buh, yn pyndep ïa baroh ki jingïathuhlypa kiba u la ai lyngba ki prophet. Mo. Te kata ka daw ka jingpule ïa ka Baibl ka donkam bha, ym dei tang ïa ka Testament kaba thymmai, ïa ka Testament kaba rim ruh. Te ngin ïa pule pat ïa ka dkhot kaba 23 ter ter. Te katba u dang don ha Jerusalem ha kata ka jingkhawai niam ka jinglait, shibun ki la ngeit ïa ka kyrteng jong u, ynda ki la ïohi ïa ki dak phylla jong u ïa kiba u la leh. Hynrei U Jisu um shym la shaniah ïa lade ha ki, naba u la ithuh ïa ki baroh. Bad um da donkam ba uno uno ruh un phla shaphang u briew, naba u hi u tip kaei kaba don ha u briew. Ngan pule biang dkhot ba 23 mo. Te katba u dang don ha Jerusalem ha kata ka jingkhawai niam ka jinglait, shibun ki la ngeit ha ka kyrteng jong u, ynda ki la ïohi ïa ki dak phylla jong u ïa kiba u la leh. Te kane ka dei kaba ngi hap kynmaw, ka dei ha ka por ba kumno ba kane ka jia, ka dei ha ka por ba U Trai Jisu u don ha Jerusalem, ka dei ha ka por jong ka jingrakhe ïa ka niam ka jinglait. Te ka niam ka jinglait kam dei tang ha katu ka sngi ha kaba ki kynmaw ïa kata ka jingkñia ïa utu u khun langbrot ha ka sngi Friday ka dei. Hynrei ka bteng shi taïew lynter, shi taïew tam, haduh phra sngi ki ong. Te ha kita ki phra sngi ba U Trai Jisu bad kiwei kiwei ki Jiw ki don, kumba ngi la ong mynshem taïew, ba ka niam ka jinglait ki shynrang Jiw baroh, ki rangbah kiba la palat 12 snem, ki hap ban leit sha Jerusalem ban ïadon bynta ha ka jingrakhe ka niam ka jinglait. Lai sien shi snem ki hap ban leit ban rakhe ïa ki lai tylli ki niam, ki jingleh niam jong ki Jiw. Bad kawei na kita ka dei ka niam ka jinglait. Te U Trai Jisu u don hangta haduh hynñiew phra sngi. Bad ha kita ki hynñiew phra sngi, ki paidbah ki wan sha Jerusalem, sha ka temple, na kylleng ka ri Israel, na Judea bad na shawei shawei. Ki wan ban leh aïu? Ki wan ban pyndep ïa kata ka jingrakhe ka niam ka jinglait. Te U Trai Jisu u ïohi kine ki paidbah haduh kane, don kiba wan lehse kiba pang, don kiba don ki jingeh la ki jong ki jong, kiba dkoh beit. U leh ïa ki kambah, u pynkhiah ïa ki briew, u pynïaid pat ïa kiba dkoh, lehse tangba ym shym thoh kiei kita kiba u leh. La shu ong hangne ha katu ka dkhot ba 23, ka ong kumno: Shibun ki la ngeit ïa ka kyrteng jong u ynda ki la ïohi ïa ki dak phylla jong u ïa kiba u la leh. Ka mut ki briew ki la ïohi ïa ki kambah ki jong U Jisu ha kata ka jingrakhe ka niam ka jinglait, ha kita ki shi taïew. Te hynrei ym shym record ïa kine ki kambah ki jong u ha ki gospel. Mo, tangba ngi sngewthuh mynta ba U Trai Jisu u la leh shibun ki kambah. Te haba u la leh ïa ki kambah, ka mut ba U Trai Jisu u shim ïa ka kabu ba un ïoh ban pyntip shaphang ïa lade ba u dei u Khun jong U Blei, ban ïathuh ïa ki nongrim jong ka gospel, ban phla ha ki briew, ban ïalap ïa ki briew ïa ka gospel, bad ban pynshisha ïa kata da kaba u leh ïa ki kambah. Te bad haba u leh kumta, ka jia aïu? Ka thoh kane ka dkhot ba shibun ki la ngeit ha u. Katu ka ong kumno? Te katba u dang don ha Jerusalem ha kata ka jingkhawai ka niam ka jinglait, shibun ki la ngeit ha ka kyrteng jong u. Te haba ong shibun ki la ngeit ha ka kyrteng jong u, ka mut ba ki da ngeit pura ïa u, ngim tip mo. Ki don lehse kiba da ngeit pura, kiba shaniah ïa U Trai Jisu na dong sha dong. Hynrei don lehse kiba shu ngeit tang namar ba ki i kita ki kam bah. O, ki ong da, namar ba u leh ki kam bah te nga ngeit, hynrei da ki la i pat ïa u ha kiwei pat ki por ba u shah shitom, lehse kin phet noh na u. Bad ka jia shisha kumta, haba ngi pule pat ha ki lynnong kiba shadien, da ba U Trai Jisu u leit ha ka sien kaba khatduh sha Jerusalem, ka dei hi ha ka por jong ka niam ka jinglait, ki pyrta pynban sahnarphna ïa u. Mynshuwa ki la i ba u leh ki kam bah, ki la ngeit ha u. Mynta pat ki pyrta sahnarphna ïa u. Te kata ka dei ka jinglong jong ngi ki briew. Ka don kaei kaei kaba shong sting teng teng ha ki jingïadei bad ka jingngeit ha ka dohnud jong ngi. Ngi ngeit tang namar kiei kiei kiba kham i phylla, kiba kham i long impressive ïa ngi, ngi ngeit ïa kata. Hynrei kiei kiei kiba kham, ba dei ban neh, ba dei ban skhem ha ngi, kita pat ki shong sting da kita. Te ta ka daw teng teng phi i, haba ngi i ki briew kiba leh ki kam ki dak phylla, ki briew ki tuid ki leh. Ki la shitrhem, ki la ngeit U Blei, ki ong U Blei u la leh kam phylla. Da hadien shipor pat la long biang kumjuh. Te kata kam dei ka jingngeit kaba shisha. Kata ka dei ka jingngeit tang namar ba i ba leh kam bah. Te ka ïapher na ka jingngeit kaba shisha, kaba shaniah lut ha U Jisu. Te ka jia kumta ruh hadien, ym dei tang ha kane ka por ba la thoh kumne, da phi pule kane kajuh ka gospel, to ngin sa pule hadien ruh, tang ba to ngin ïa peit lypa mynta ruh, namar ba ka ïasyriem ïa kata. Hadien ba U Trai Jisu u la leh ïa kato ka kam bah kaba khraw jong u, ba u bsa ïa ki 5000 ngut, tang ki rangbah, tang da ki san tylli ki kpu bad ar tylli ki dohkha. Ki paidbah ki wan, ki kwah ban pynlong syiem noh ïa u. Phi pule ka lynnong kaba 6. Hadien kato ba la thoh shaphang ka jingbsa ïa ki 5000, te hooid thoh ruh shaphang ba u ïaid ha ka duriaw, thoh ruh shaphang ba ki briew ki wad ïa u. Nangta ynda la poi ka dkhot ba 25, to ngin pule kito bynta mo. Phi la lap lynnong ba 6 Ïoannis ka dkhot ba 25. Te haba ki la shem ïa u sha shiliang kata ka duriaw, ki la ïakylli ïa u, Ko Rabbi, mynno me la poi shane? U Jisu u la ïathuh ha ki bad u la ong, Shisha shisha nga ong ha phi, phi wad ïa nga ym naba phi la ïohi ïa ki kam bah, hynrei naba phi la ïa bam na kita ki kpu bad phi la kdang. Wat trei minot ban ïoh ïa kata ka jingbam kaban jot noh, hynrei ïa kata ka jingbam kaba ïaisah sha ka jingim bymjukut, ïa kaba u Khun u briew un ai ha phi, namar ïa une uta u Kpa U Blei hi u la pynskhem. Ynda kumta ki la ïakylli ha u, Kaei ngin leh ba ngin ïoh minot ïa ki jingleh jong U Blei? U Jisu u la ïathuh te u la ong ha ki, Kane ka long kata ka jingleh jong U Blei, ba phin ngeit ha uta ïa uba u la phah. Te kata ka dei kaba U Trai Jisu u ïohi ha ki. U ong beit pyrshah ïa ki, u ong beit direct. U ong phi ïa bud ïa nga namar ba phi i, ba phi la ïoh bam kdang. Mo, ym dei ba phi ngeit pura shisha. Te hooid ka don ka jingthoh ruh, kawei ka bynta pat ba ki pyrshang ban pynlong syiem ïa u. Hynrei U Jisu u la kynriah noh na ki namar ba u sngewthuh ba ki kwah ban pynlong syiem ïa u tang ba na ka bynta kane ka jingim kaba mynta. Kam thew ïa ka jinglong syiem jong u ha ka bymjukut. Mo. To te haba U Jisu u leh ïa ki kam bah, ka don ka jingthmu jong u ba ki briew kiba ïohi kin ngeit shisha ha u. To te ngin ïa peit thoh ïa u pat ha katu ka dkhot kaba 24. Ha ka lynnong kaba 2 kaba ngi pule, ka dkhot kaba 24. Hynrei U Jisu um shym la shaniah ïa lade ha ki, naba u hi u ithuh ïa ki baroh. Kita ki la ngeit kein, hynrei U Jisu um shym la shaniah ïa lade ha ki. Ka mut um shym shaniah ba kata ka jingngeit jong ki ba bun na pdeng jong ki, ba ka long kaba shisha, ka long kaba skhem, ka long genuine. Te phi ma nga ma phi ruh, ngi la ïohi ïa kiba i phylla teng teng, ïa, oh, la dei shisha. Te hynrei ka neh tang shipor. Lada ngi ngeit shisha ha U Jisu, ka mut ynda ïakynduh ïa kaba dum ruh, ka jingngeit jong ngi ka neh kumjuh. Da khlem pat ngeit, shu ngeit tang la sla, ynda ïakynduh ïa kaba dum, ïa kaba eh, ïa kaba jynjar, la phet noh na U Jisu. La thut noh, la phet noh. Ka jia kumta ïa kine ki paidbah, te ka jia ruh haduh mynta. Ki briew haba kim shym ngeit shisha naduh ka dohnud ïa U Trai Jisu ban shaniah lut ïa u, da la poi ki jingeh, ki jingtynjuh, ki thut noh, ki ïehnoh ïa u, lane ki ïehnoh ïa ka jingngeit. Mo? Da la poi lei kita ki jingtynjuh kiba la ïathuhlypa ha ki sngi kiba khatduh, te U Trai Jisu u la ïathuhlypa ruh ba shibun kin hap noh na ka jingngeit. To ngin ïa pule pat ïa ka Gospel u Mathaios ka lynnong ba 24. Ka dkhot ba 9. Gospel Mathaios lynnong ba 24, ka dkhot ba 9. To ngin kynmaw ba ha kane ka lynnong ba 24 Mathaios, U Trai Jisu u ïathuh shaphang kaei kaban jia ha ki sngi kiba khatduh. Bad kata u ïathuh kum ka jingjubab ïa ba kylli ki synran, lano ba kan wan kita ki jingjia kiba u la ïathuhlypa. Lano ban pynduh ïa ka temple. Lano ba un wan pat ma u. Lano ba kan wai ka pyrthei. Ki kylli kita ki jingkylli, u jubab ïa kita ki jingkylli ha ka lynnong ba 24, ba 25. Te ha kaba sdang un ong kin wan shuwa ki Khrist lamler, nangta u ong kin sa wan ki jumai, kin wan ki nemsniew, kin wan ki jingïap them, ka mut kum u COVID-19 ne ba ngi la ïohi, mynshuwa ruh ki la bun ki jingïap them. Te hynrei u ong kata dei tang ki jingsdang jong ki jingjynjar. Kin wan ki thma, ki jingïaleh na jong kawei ka jaitbynriew ïa kawei. Te ka dkhot ba 9 u ong, ynda kumta kin ai noh ïa phi ha ka shitom bad kin ïa pynïap noh ïa phi, bad phin long kiba la shun da ki kynja bynriew baroh na ka bynta ka kyrteng jong nga. Hadien kita ki dak kiba sdang, ki thma, ki jumai, ki nemsniew, ki jingïap them, kan sa wan ka jingpynshitom kaba jur bha ïa ki Khristan. Bad kin sa bishar sha ka jingpynïap ïa ki Khristan. Kin kem ïa ki Khristan, kin bishar, bad kin rai beit da ka jingpynïap. Te hynrei u ong ka dkhot pat kaba bud, u ong dkhot ba 10, ynda kumta te shibun kin ïathut bad kin ïadie paralok bad kin ïashun paralok. Phi. Kin ïathut, te ka mut kin ym sngewkwah shuh ban bteng ha kata ka jingngeit Khristan. Kan mih kum kata. Bad haba ong ïadie paralok ka mut ïa u, ka mut haba ka wad kita ki bor synshar ki wad ïa ki Khristan, kin kylli, kin ong hangno don uta, hangno don uta. Te ki para Khristan hi kin ong, oh, uta u don uta, kata ka don uta. Namar ba ki tieng. Ki la ïehnoh ïa ka jingngeit. Ki pyrkhat ïa ka safety jong ka met. Kim pyrkhat ïa ka mynsiem kaban poi sha dujok. Te kane ka jingthut paralok ka dei kata. Te hei ka jingïadie paralok. Te nangta u ong dkhot ba 11 shaphang ka jingmih ki nongïathuhlypa ba lamler. Ka dkhot ba 20 u ong namar ba ka pop kan man bun, ka jingngeit kiba bun, hei ka jingïeit kiba bun kan man khriat. Hynrei jar uba ïaineh haduh kaba kut, uta keiñ uban ïoh lait im. Te kane ka pyni ïa kaei? Ba haba ngi ngeit shisha ha U Trai Jisu, lada wan ki jingtynjuh, kata ka jingngeit jong ngi ka skhem. Kane ka long solid. Long katba long. Hynrei haba shu ngeit tang ba ïohi ki kambah jong u, da wan ki jingtynjuh, ym thikna. Ym shu lah shah ïehnoh ïa u Jisu. Kata ka dei kaba jia ha ka jingim jong kine ki paidbah. Namar ngi ïohi kata ha ka por ka jingshah sahnarphna jong u. To, te lada ngi pule biang tu ka dkhot ba 24, ka sngew kumba u Trai Jisu u shu sngew ha lade ba ngam lah shaniah ïa kine ki paidbah mo. Hynrei kam dei kumta. Peit bha, ngin pule bha tu ka dkhot ba 24. Hynrei u Jisu um shym la shaniah ïa lade ha ki, naba u hi u ithuh ïa ki baroh. Ka dei namar ba u ithuh ïa ka jinglong jong ngi. Namar ba u dei u Khun U Blei te. Namar ba u la thaw ma u, u don bynta ha ka jingthaw ïa ka pyrthei bad ïa ngi ruh. Te u ithuh bha ïa ngi, ngi long kumno. Ka dkhot kaba nyngkong jong ka lynnong ba nyngkong ka ong kumno. Ha kaba mynnyngkong u la don u Ktien, bad uta u Ktien u la don bad U Blei, bad uta u Ktien u la long U Blei. Te u dei U Blei. Ka dkhot kaba lai ka ong kumno. Da u la long kiei kiei baroh, bad khlem ma u ym shym la long kaei kaei ruh kaba la long. Tang bad khlem ma u ym shym long ma ngi, ym shym pynlong ïa u briew. U don bynta ha ka jingthaw ïa u briew, lem bad U Blei U Kpa, lem bad U Blei U Mynsiem Bakhuid. Te u ithuh bha ïa ngi, u ithuh ïa nga, u ithuh ïa phi. La kata kaba don ha ka dohnud jong nga ka long genuine em, ka dei kaba shisha em? Ne kaba bun kaba dap ha ka dohnud jong nga ka dei ka jingkwah sawdong ïa kiei kiei jong kane ka pyrthei, kiei kiei kaban sa duh noh. Katba ma u pat um don jaka. Te ka dkhot kaba 25 ruh ka nang kren shuh shuh ïa kata. Mo, te ngin pule sa ka dkhot ba 25 ba kan long complete. Bad um da donkam ba uno uno ruh un phla shaphang u briew, naba u hi u tip kaei kaba la don ha u briew, lane kaei kaba don ha u briew. U tip te kaei kaba don ha u briew, ka mut kaei kaba don ha ka dohnud jong nga jong phi. U tip lut. Te phi, dei bun sien namar ba ngim kynmaw ïa kata ka jingshisha ba U Blei u tip ïa nga ïa ngi na dong sha dong. Ba ngi sa ïaid ruma ha kane ka pyrthei, ba ngi sa kren kulmar, ngi sa leh kulmar, bad ka jingim jong ngi ka sa kulmar. Hynrei lada ngi kynmaw kyndiang ba U Blei u tip na dong sha dong shaphang jong nga, kaei kaba nga pyrkhat, kaei kaba nga puson ha ka dohnud jong nga, u tip lut na dong sha dong. Kaba bha ne kaba sniew, kaba tei ne kaba pynduh, u tip lut na dong sha dong. Te lada nga sheptieng ïa U Blei, nga burom ïa u da kata ka jingsheptieng burom, kan pynlong ïa nga ïa ngi ba ngi ngin kwah ban leh tang ïa kaba dei katkum ka mon jong u. Te ym donkam, ong kane ka dkhot, ba un ban da mano mano ban ïathuh ïa u ba uta u long kumta, uta u long kumta. U ïohi, u tip. Mo. Te to ngin ïa peit ka Salm kaba 139, hangto u Syiem David u kren shaphang kane ka bynta, kaei kaba U Blei u ïohi ha nga ha phi. Ka Salm kaba 139. Hooid, ka dei ka Salm kaba jrong bad ka Salm kaba kren shaphang ba U Blei u don ha ki jaka baroh. Te hynrei ngin shu shim kawei ar ka dkhot nangne. Ka dkhot kaba 15, hato ngin peit. Ka Salm kaba 139, ka dkhot kaba 15. Ym shym la buhrieh na me ïa ka dur jong nga, haba la thaw ïa nga ha kaba rieh, bad ba la thaw stad ïa nga ha kiba jylliew eh ka khyndew. Ki khmat jong me ki la ïohi ïa ki tynrai bym pat long dur jong nga, bad ha ka kitab jong me la thoh ïa ki dkhot met jong nga baroh, kiba la thaw dur ïa ki ha la ka sngi ka sngi, ha bym pat la don kawei na ki. Katno kaba kordor ïa nga, A U Blei, ki long ki jingpyrkhat jong me ruh, katno kaba khraw ka jinglum jong ki. Lada nga ñiew ïa ki, ki kham bun ban ïohsngew, haba nga peit, nga shu bat mih. Nangta ngin ïa peit. Tu kaba kham shuwa shuh shuh. Ka dkhot kaba nyngkong haduh kaba lai. A Trai, me la ïit bad me la ithuh ïa nga. Me tip ïa kaba shong jong nga bad ïa kaba ïeng jong nga. Me sngewthuh ïa ka jingmut jong nga na jngai. Me ïit ïa ka lynti jong nga bad ïa ka jaka thiah jong nga, bad me ithuh ïa ki lynti jong nga baroh. Naba ym don ka ktien ha u thylliej jong nga, hynrei ha khmih, ko Trai, me tip ïa ka baroh phar. Kane ka dei jingphla jong u Syiem David shaphang kata ka jingtip ka jong U Blei ïa nga ïa phi na dong sha dong. Kaei ba don ha kane ka jingmut jingpyrkhat jong nga, kaei ba don ha ka dohnud jong nga na dong sha dong. Kaei kaba nga leh ha ka jingim jong nga, u tip na dong sha dong. Te na kata ka daw ngi dei ban long serious ha ka jingïadei jong ngi bad U Blei. Mo. Te lada ngi peit ka kitab u Jeremiah, ka lynnong kaba 17, hangto ruh ngin ïoh shuh shuh ïa ka jingmut shaphang kane. Ka ïarap bha ba ngin sngewthuh ïa kane ka jingtip ka jong U Blei kaba na dong sha dong shaphang jong ngi, kaba ha ka ktien phareng ki ong omniscient lane omniscient. U Blei u tip lut na dong sha dong shaphang jong ngi. Mo. U long omnipotent. Omnipotent ka mut u don ka bor baroh. Ym don kaba ym lah bad U Blei. U long omniscient, ka mut u tip lut na dong sha dong. La shaphang u briew ne shaphang kiwei kiwei ki jingpynlong jong u. Te ym lah ban ïalehkai ha ka jingïadei jong ngi bad U Blei. Te U Blei u don ruh ha ki jaka baroh. Kane katu ka Salm ba 139, phin da pule bha ïa katu ka Salm, ka kren shaphang ba U Blei u don ha ki jaka baroh. U Syiem David u ong, nga leit sha kaba kut ka duriaw ruh, u ong, me don hangta. Me ïohi ïa nga. Te ym don kaba lah ban buhrieh na U Blei. Te ka kitab Jeremiah ka lynnong kaba 17, ka dkhot kaba 9 bad kaba 10. Hangne te ka kham long specific shuh shuh. Ka dohnud ka kham shukor ban ïa kiei kiei baroh, bad ka long kaba sniew khlem jingkyrmen. Uei uba lah ban ithuh ïa ka? Ne u kren shuwa shaphang ka jinglong ka dohnud jong ngi ki briew, haba ngim pat don ka jingïadei kaba shisha bad U Blei. Wat haba ngi la don ka jingïadei ba shisha bad U Blei ruh, ka dohnud ka jong ngi, ka jinglong doh kaba tynrai, ka ïaleh ban pynlong ïa ngi ki bym shisha bad U Blei, kiba lamler. Te u ong pat ha ka dkhot kaba 10, u ong U Blei, nga U Trai uba ïit ïa ka dohnud, nga tynjuh ïa ki khlai, kat ban ai ha uwei uwei baroh katba kum ki lynti jong u, katba kum u soh ki jingleh jong u. Te U Blei hangne u ong, nga te nga ïit ïa ka dohnud. Te ma nga ma phi ngim lah ban ïit ka dohnud iwei iwei. Ngam tip lut kaei ba don hapoh dohnud jong iwei, jong kiwei. Nga tip tang ka dohnud la jong. Dei. U Blei u ïohi lut ïa ngi. Te kine ki dei ki jingshisha kiba pynpaw ba U Blei u ïit ïa ngi, te ngi ïohi ruh ba kane kajuh ka bor ka jong U Blei ka don ha U Trai Jisu. Trai Jisu ruh u ithuh lut ïa ka dohnud jong kito ki briew, kito ki paidbah. Te kato ka dkhot ba 25 ngan pule biang. Bad um da donkam ba uno uno ruh un phla shaphang u briew, naba u hi u la tip kaei kaba don ha u briew, ka mut kaei kaba don ha ka dohnud lane ka jingmut jingpyrkhat ka jong u briew. Te kane ka dei ka jinghikai kaba donkam bha ïa nga ïa phi, ba ngin kynmaw ba U Blei uba ïohi lut, uba tip lut, u ïohi ïa nga ïa phi kumba ngi long. Ba lada ngi kwah ban don ka jingïadei kaba shisha bad U Blei, te ka mut ngi dei ban long honest ha khmat U Blei. Kam myntoi ba ngin pyrshang ban buhrieh ïa kiei kiei kaba don ha ka jingim jong ngi na U Blei. Ngim lah ban buhrieh. Hynrei lada ngi la ïaid lait na U Blei, kaba bha ka long ba ngin, da ka jingsngewsih, da ka dohnud kaba sngewsih, ban pan map na u, ban kylla kaba mut, ban pan map na u. Kumba long u khun sarong awria, u ïoh ïa ka jingmap namar ba u kylla kaba mut. Hynrei lada ngi pyrshang ban leh kum bym don ei, U Blei u ïohi pat ba don ei. Bad kata kan wanrah ïa ka jingkordit kaba kham khraw hadien. Namar ngin ym ïoh ïa ka jingmap ïa ki pop lada ngim sngewsih namar ki pop ki jong ngi, bad lada ngim pan map na U Blei. Te hynrei lada ngi pan map da ka jingsngewsih namar ki pop ki jong ngi, namar kiei kiei kiba ngi leh pyrshah ïa ka mon U Blei, ka kular ka long ba un map ïa ngi. To ngin ïa pule, ngin ïa pynkut da ka shithi kaba u thoh hi u Ïoannis, une uba thoh ïa ka gospel, ha ka shithi jong u pat kaba nyngkong, ka lynnong kaba nyngkong. U kren shai hangto ba kita kiba ïathuh ïa la ki jong ki pop ha U Blei, ka mut ki ïathuh da ka jingsngewsih, da ka jingkylla kaba mut, un map ïa ki. Mo. Ka shithi kaba nyngkong, ka lynnong ba nyngkong, ka dkhot kaba 8 bad kaba 9. Ngin ïa pule kito ki dkhot mo. Tharai phi lap em ka shithi te ka don kham shadien, mo, kham shadien. Ta. Lada ngi ong ba ngim don ka pop, ngi shukor ïa lade bad kata ka jingshisha kam don ha ngi. Te phi, lada nga leh mynne kumba ngam don ka pop ha nga, lada nga la leh pop, nga shukor ïa lade, U Blei te u ïohi te ka pop jong nga. Te ka kham bha ba long honest beit bad U Blei, mo, bad ki para briew ruh. Ka dkhot ba 9. Lada nga phla ïa la ki pop, hei, lada ngi phla ïa ki pop jong ngi, u long uba ïaineh bad uba hok ban map noh ïa kita ki pop jong ngi bad ban pynkhuid ïa ngi na ka bymhok baroh. Da ka jingsngewsih namar ki pop jong ngi, lada ngi ïathuh ïa kata ha U Blei, ka ong kane ka dkhot, u long uba ïaineh bad uba hok. Ka mut U Blei u bat ïa ka kular jong u. Un ym kylla na kata ka kular jong u ba un map ïa ki pop jong ngi, ba un pynkhuid ïa ngi na ka jingbymhok kaba don ha ngi. Halor kano ka nongrim ba U Blei u lah ban map ïa ki pop jong ngi? Halor ka nongrim ba U Jisu u la shah ïap, u la siew noh ïa ka dor na ka bynta ki pop jong ngi. Ta ka daw ba U Blei u sa map ïa ngi, la dep siew dor U Trai Jisu. Te kita kiba ngeit ba U Jisu u la ïap namar ki pop ki jong ki, kita ki ïoh kan ïa ka jingmap. Te ka dkhot kaba 10 ruh ka ïarap hi ban da pule bad kato kaba 10 ruh. Lada ngi ong ba ngim shym la leh pop, ngi pynlong ïa u uba lamler, bad kata ka ktien jong u kam don ha ngi. Te ka long biang, lada ïa, haba ka don ka pop ha ngi, ong ngim shym la leh pop, Te ka mut ngi ka long kumba ong ba, oh, U Blei u lamler, ha? Hynrei ka jingshisha ka long ba ngi lamler ma ngi shaphang ïa lade. Te kata ka dei kaba mih nangta. To ngin ïa pule pat ka dkhot ba ar, ha ka lynnong kaba ar, ka dkhot ba nyngkong, kato kajuh hi ka shithi. Ko ki khun hep jong nga, nga thoh ïa kine kiei kiei ruh ha phi ba phin ym leh pop. Te lada uno uno ruh u leh pop, ngi don keiñ u riewsaid bad u Kpa, U Jisu Khrist uba hok. Bad ma u hi ruh u long ka kuna na ka bynta ki pop jong ngi, bad ym tang na ka bynta ki pop jong ngi bad kita ki jong ngi hi, hynrei na ka bynta ki jong ka pyrthei ruh, he baroh ruh. Te kata ka dei ka jingshisha. Halor kano ka nongrim? Ka dei namar ba U Trai Jisu uba hok u la shah na ka bynta jong ngi ki nongpop. Ba U Blei u sa lah ban map ïa ngi na ki pop ki jong ngi. Te kane ka jingthoh ne kan ïarap ïa nga ïa phi, to ba ngin puson ïa kine ki jingshisha ba ngi don U Blei uba ïeit ïa ngi, hynrei U Blei ruh uba kwah ïa ngi ba ngi ngin ïaid ha ka jingshisha, ha ka jingïadei jong ngi bad u. Ba ngin kiar na kaba pyrshang ban shukor ïa U Blei. Lada phi peit ïa ka Salm kaba 51, ngin pynkut da kane ka Salm. Ka Salm ba 51, ka dkhot ba 17. Kane ka dei ka Salm kaba u Syiem David u, kaba ïathuh shaphang ka jingkylla kaba mut ka jong u Syiem David na ka pop ka jong u, mo. To ngan pule kane ka Salm, ka 51, ka dkhot ba 17. Ki jingkñia ki jong U Blei ki long ka mynsiem kaba lwet, ka dohnud kaba lwet bad ba sngewsih. A U Blei, men ym ibeiñ. Te u Syiem David ne u ong, ym dei ka jingai jong ngi da ki jingai da ka pisa da kaei kiba long kaba ban ïoh ïa ka jingmap ka jong U Blei, ïa ka jingsngewbha ka jong U Blei. Hooid, ka jingai ka don la ka jong ka bynta, hynrei na ka bynta ki pop jong ngi, Syiem David u ong ka dei ka dohnud kaba lwet. Te ka dohnud kaba lwet ka mut kaba kumno kata ka dohnud? Ka dohnud kaba pynrit ïa lade ha U Blei, kaba sngewthuh ïa lade ba nga la leh pop, ba nga long nongpop, bad ba nga la pynsngewsih ïa U Blei. Kata ka dei ka dohnud kaba lwet da ka jingsngewrit ha khmat jong U Blei. Te ka dei kata kaba pynsngewbha ïa U Blei. Te u ong u Syiem David ha kane ka dkhot, ka dohnud kaba lwet bad kaba sngewsih, A U Blei, men ym ibeiñ. U Blei ka mut un ym kyntait ïa u briew uba don kum kata ka dohnud. Te to U Blei un kyrkhu ïa ka jingpule jong ngi kane ka ktien kaba khuid jong u mynta ka janmiet, te mynta ka burom ka jong u. Amen. To ngin ïa duwai. Ngi ainguh ïa me, A Trai, namar ka ktien jong me. Ngi ainguh ïa me ba me long U Blei uba ïohi lut, uba tip lut, uba lah lut, A Trai. Bad ym don kaei kaei ha ka dohnud jong ngi kaba me mem ïohi, lane ha ka jingmut jingpyrkhat jong ngi, lane ha ka jingim jong ngi hi. Trai, ïarap ïa ngi ban ïaid da kaba kynmaw ïa kane, ba me long U Blei uba khraw bad uba don bor. Hynrei me long ruh U Blei uba isynei ïa kita kiba pynrit ïa lade hapoh jong me, kiba sngewsih na bynta ki pop ki jong ki. Bad, A Trai, kiba wad ïa ka jingmap ka jong me, kaba me me la pynïoh ha ki briew baroh da ka jingshah U Trai Jisu U Khun jong me ban long ka kuna namar ki pop ki jong ngi. Trai, ïarap ïa ngi ban ïaid da ka dohnud kaba sngewrit ha khmat jong me ha la ka sngi, khnang ba ngin ïoh ïa ka jingjop, A Trai, ha ki jingïaleh jong kane ka jingim, bad khamtam ba ngin ym hap ha ki jingriam ki jong u Soitan bad ki bor jingdum bad ki bor jong kane ka pyrthei, kiba thap kumno ban pynjot ïa ngi lane ban pynhap ïa ngi na ka jingngeit kaba me la ai ïa ngi ha U Trai Jisu. To sngew, ko Pa, ïa kine ki jingkyrpad ki jong ngi. To da kyrkhu iwei pa iwei na pdeng jong ngi ba ngin nang ïoh ïa ka jingshemphang ïa ka ktien jong me katba ngin nang ïai pule na ka por sha ka por. Naba ngi pan ïa kine ha ka kyrteng U Trai bad U Nongpynim ba ïeit jong ngi, U Jisu Khrist. Amen. To ngin ïeng lang, pynwai noh. Te nga kyrpad ïa i Bah Hira sngewbha ban. Te duwai. U Blei, Kpa jong ngi ba ha bneng, ngi duwai ha kane ka por. Lyngba u Mynsiem Bakhuid jong ngi, U Blei, me la kyrkhu, me la ai jingstad na ka ktien jong me. Ngi sngew na ka ktien jong me, buhrieh na me, U Blei. To, U Blei, kyrkhu, ngi lah ban pyndonkam jingim jong ngi. Kumta, U Blei, ngi wai noh, to ai jingaiei jong U Jisu Khrist, jingïeit ba jong U Blei, jingïasyllok Mynsiem Bakhuid. Une uwei lai don ryngkat bad ngi, bad don ryngkat bad kito hangno hangno ki pat don kum kane ka Bible Society. Bad ju ngeit satlak ka pyrthei mynta bad hala karta. Amen.